Imut banwan ay FIR population menguju sekitar penaduk lagi. Haring kuat. Dah kerja tu ai lah syok lah bom itu. Ina kalian tu ban suruh begini boleh yang di Vietnam. Ban hone ban ekran ban sutu kai gada boleh entah. Kidkhot ke New Trap Youth Council HYC Rewarming Circle ki bachupet ngori ke jingdan ki kam khai bi an na po ke jelash Bangladesh bat ki badan gumbah nyungut hak jingelam samla lampang khonglam kum president hak arpsan trek rumpang arjar apsau kila kenno bagila syabom syasyo ha way pulet ublatip kerteng kum George Thar ha pen usla police station hak Porsche PWJA jongkamiat arpsau trek rumpang arjar apsau kani company ibor tu pulet kelawan jah ka sngi bu shlong mel ula sai madan ne kicing phla chung way officer ka BSF ya kicing chur ki kam khaitu na pen usla she Bangladesh kacing syasyo kajungki kadeh ka por be kilet police station ban ucor HR persya iki trok ket masi kit muj ha ka te kthany yaki ba kilayo kem henry maria runga phlau ka police station la kenno bau tei pulit ula patani usamla lampang bat bom la thi ki dikhot la ka ching thap ka ching syo bat klem ailat ban yakran ya ka ching thmu bu ching ucor chungki am tang kata la kenno bau new pulit ha ka ching bu aj ula kni lot iki mobile bat pisa na ki dikhot ya kini ki dikhot la pelaj ka por shiteng met da ki bor pulit bat usamla lampang uluan keu shlong ha ka step arpsan trek rumpang arjar saw ban ya thu ik bal jaboro ha ki nongelam ke HYC Central Executive Committee kumta mardor mari benai kini ka khubor ki nongelam na ka Central Executive Committee ha ka jingelam president ba roy ku porsenrem ha ka porno paisngi kila her sekate ke police station ban ikran ba ki bor ba depej henry kimshim la yolat satya lai thu bau tei George Dhar udan ka chakasa chungu henry uklamon mi satya banwani kendu ikinongelam ke HYC kita git khot ke HYC riwar mingi kila peniru ikidak cingem na kicing syabam lati how to pulen shushu kinongelam kila phone officer in charge ka penusla police station nomor kicing bom tre ikran tu pulen badu tei officer in charge ba tep kerteng ko ba nongneng ulah pa abiki bani kendu katba ma upat udang wan her na shlong Imut banwan ay FIR population menguju sekitar penaduk lagi. Haring kuat. Dah kerja tu ai lah syok lah bom itu. Ina kalian tu ban suruh begini boleh yang di Vietnam. Ban hone ban ekran ban sutu kai gada boleh entah. Ban kedua dia kedua di habnya ada hoi kan ti long ta. Mau udan apa deh, urung apa kodar, meneh pemek kelaj mentalak pelip. Song apa? Jadi em kata rimu ubriu lali yang babakla mentah. Dimta umpul kam kai ngi wan bani keren pulung kam kai tengi ni ada kawin tiba. Emang ubriu lah mong deh ubriu. Em bakla boleh uri apa? Boleh uri apa mentah. Udan apa sangat meneh. Marson mengi phat wot uli sang kota. Mensaula pelip balai be kota. Dia kumuta ubriu undil kumno kai nyipet ba. Ni ada kau yang tin maring ladan ni jangan sekentang iap umi tu nak apa kota. Ni ngimbai bak belum kena. Pi kumno ku ta pulet undan di tim subom mi diberi apa tuan panai saya. Laki pemerintah ya, ayu tu saat tapi nak ada ngaro. Islam Pi kanu pin papua. Sebentar berai. Kalau kau yang pering nampak laparan. Dia sesupun pi dah ngi nang up je lah up ngi lah ya tak boleh pi dok song engas kita kata. Mah. Ni marsin wan mangi hang ne ngi yoi ba ka don ki pulit ki ba don ya ka hidon George Slide yang tu hidon tingi bu samai masin hir kali ngawan hang ne laingut sangut am don briu syu tingi yang spang up tingi up tu kembashi keteng kenta ngi rung up and meet hadi ni ibla don plit ki wan masin wan hi kumta yang ki masin wan tang rung tang keren patken ki syu patano ngi ong kumta bauju syuju hana ba ba ki ong yang banga diman banga ong diman yang mut ban IFA temaki hi ki ba ki bom priang ya kajing ujor kajing persya gitu kitrak kit muj kit masi ki bangilai obat men mid ki kumtahi ki shu le bida kabor kim skap shu ki thap ki ayu ki bom de blati yanga khamtam ko nongelam kim skap shu ban keren du ki ong bangam don author tingam mondor the ke habanga la yanga la peskem da ka central body om de bang yai lemu lemai ne om de babaro ki latip bang bla peskem da ki nongelam jo ka seng kimi tingam nu di nang astu bang don kabor ong how du George dekhar ong hana bangam don kabor bat kadai du kasin om de ta kasin ka menengkong kata kadai sisi nu ka ba kasin
kaba sin dingkong kaba hakatu sin wan utuh ubek yang asyabar pada pelaj katu katrok masih bat menen mi udah haduk katu udah lek yang udah jerong ti udah keren giktin kelam akor udah kena shibun udah kini ya ka pisa ya ka license jonga ya ka phone jonga haduk mentang empat yo hiro Pira kat nongut wi di hot met ki basak takti hau ni pulit. nyungut ni dan Kalian ngajongi hadin mengila yo jingtip meneh siteng sengi ya kani rakam namar ba ngila persang ngila yo jingtip nadu mestep re ngila persang mon funi kino elam ngajongi bedan nang yo pengusaha circle yam sim layo ban kol ki lani ban funi ki kapor arbj nong elam ngajongi nang ni napo penusla circle ulai kenduk yang tia shelong bula pentim ba menin kapor shipau bj nakaliang jongkit khot jongka rewarming circle pok jing elam jong presiden kila yo obat yaki kali ki bakhayi yaki mar yaki masib ki mut cepak bangla ti kajingmut ka jong u kalong banwan ra apo police station nakabanta ban ai lane ban file ka FIR lane ka complain nek basusi kalong ba mar sendrong ni apo gate jong ka pun ursla police station we pulit uba ngitip kerteng kum tau George dekhar uba de u attach OC no second OC jong ka pun ursla police station u klem sngap ya kai ka ba maki ki kwa banle banwan ban ai kata ka FIR ni apo police station lai ula supatan ya u presiden nu jong ka circle ka jong inang ni harengkat ba kiwi gidkhot ula tap apo police station ba ula bom la tiet yaki ula chok da khti da ka bathap ru bat ula berngam ru ba kimdei banle yakum kini ki kam ti bat ula ongru iki kentien ba uni uju suju ubri ubale ya kani kam namar kum ban supen kemau kini kita yo baladap nakaliang jong u jong kinoi lam jong pun usla circle kila tho da kajing tho sha keyboard ki badai pet baide kani ka kam khayi hajing shisha nakaliang jong yi ngidang le ban ai de kijing tho ban pentip shaki bor jong ka ai na makidi maki ki ban shim ya ka kam de ka basusi ka long ba ka jingwan ka jong yi mtang ski ka long ba ki pulit ki ta khti ki noilam ki jong yi ngam tip ha kanu ka an na kanu ka an ka bau ni ubri upuli bola ban thap ban shok bandat ya ki rupat ba ki bathmu ban wanang ni police station na ka ban ta ban ujo ngi sothu ka kam jong pulit ka de nam ta ban yarap yu upat ban re ka belengok ka long ba kini ki officer la new officer jong ni ka penusla police station ka cakap bun yarap bun shim mi kata ka FIR la ni bun le ya kanu kam kat kum kalenti jong ka an re upendan kam bakla ya kata ka an ya kata ka bor ka bala pun ku bor u da ka bau khtakti ya kini ki dkhot ki jongi ki noilam ki jongi filayo i ki dak mong hakka met ka jong uni noilam jongi bat ki wi ki dkhot hakka ba ki la bom la tiep ndei tang da khti ban sho ya kin re la bom la tiep da ki lathi di kani ka jingwan ka jong im tak singi kalong ban kendu yo hajing sha ya OC jong ka pun usla police station bu kumjuru yo ni ubrio ubadi tau second OC nek wasusi kalong hakpor bangingi mut bandrung hangni ni ubrio George dekhar ulami upet na kani ka police station ka baudon bu la le ri sha tingila persang ban phone yo OC udan shalong berloong yangi bun sepentip ya tau second OC ni George dekhar ubadi in charge bu wan mi nangila ap hangni la jan chicken ta menta shim lawan mi nakajaka ka bu usa ngila persang ban khot ban phaktin lam baki staff ki badon hang ni re uklam la ban wan tinakal yang jong kaseng ngila phone UC ban pentip kajing sangi wan ban yakren ban ai ru kajing tho halor kani kajing ja ka baca menin ringi su thu ba uni ubri kwa ban wan mi namar ulale ya ke ka bakla kata kadi kajing bom wan ka jong menta ban kendo yangi uphet na kani kajaka tinakal yang jong kaseng in saya dakoi ba kalenti ka ba ngino maila la daya kino ilam seng bahalang ki badon ni ka dong ka than kini ki pulet ki le kumni la sha le hisngi ki pat ba nong shong shnong jong kani ka dong ka than la de ki kwa banwan ujor kindon kata ka mensim banting ban ujor na ma jaka ban shim ka ujor kini ki pulet ki badon ni le se ki la ban shok bandat iki ban le ru ke ka bom soyahap kilabat iki menen kamit kila khti kini ya ka phone ya ki pisa ki badon ka met ka jong ki baro haduk kani ka por ki kim shimla penpai kau mut ayu ban kini ya ka phone ban kini ya ki pisa ki tengka ki kot ki sla ki bom ki don dari pisham bagile ya kanu nu bakla shim na kalenti jong an ban le ke ka bade ban le re ya ki la pelat menen siting mi re ki tiar kitar ki jong ki pat labat batla bu ang ni po police station tinakaliang jong kaseng nginom ailat ya kum kini gijing ja bat ngin penting kena bakini gibrio kumuniu in charge UC no attach UC no second UC jong punusla police station ubale kum ni kam udai ban sha pen saja kat kum kilenti jong an tinakaliang jong kaseng in shim ki senja bangin file ka complain hapo ka Meghalaya Human Rights Commission bakum juru ngin file ka FIR persya ni ubrio hapo SP office la sha kasni Hadien kani ki nongelam ke HYC kila yalam mi ti khot cha penusla CRC ban le ke medical test ban maria dep kila yo phone call no OC ubala pentep bu ladon thanat
nongelam sai sen gila lej bani kendu bani kren bu te osi badawa bu ba George Kharu udai bandon lang Henry Tang Shipor ke HYC gila mi na kate kicing kendu da kicing bom hun bat keno bau George le meng bau le bom khen brio bat kum tak konsil kan ucor de FIR persyai u kumcu ke Human Rights Commission Shusho kala mi kicing keno ban lor ki mobile bat pisa ba ki pulit kila kini hakamit arp sautrik haba penpai ki hadin kicing kren bau osi kala ja sak pisa arp hau tengka ba kani kala pen ingkong shushu ki khot da ka baong ba ki pulit kila tu Hadin bangilawan bani kendu yo usi bula khot yang ni namar bangi dangdon hang ni apo community health center jong pen uslan am tabat pha medical check up yang ni khot ki jongi ki ba syak bom ni kamiet bangila poi hang ni bat ngila pha khot yo tu officer badang ketiak ban syok ban bom yang ni kena ki jongi den bu wan hang tu new brio ula pen I man pen ban dek attitude ula keno da kum ni da kum tai yakini ki khot ki jongi ya ka bangi mla ban syak bat hadin kata ngila keren udah ka basai baka kamdon jingmut syuk ingi bangin nang ya keren hang ni bat nakaliang jong kaseng in sale ke bodon kam persya yo ni ubriu namar ba ladakum kini ki pulit kindon hapo police station kamdei kanomlong ka jingsingan ya ki pat ban re kandei penban ka jingsong siir namau ni ubriu menin kamit ulale ya ka ka umdei ban le ula bom ula syuk ha ka jingbuat ka jong u ula shim ya ka senjam ka bom dei tenakaliang jong kaseng in num syusngam namar ladakum kini ki pulit kindon ki police station hapo kani gari ka jongi kan long penban ka jing siir ki pat ba om gajing singan tina kalian jong seng in sale ke bodon kam bandawa ba kuming ni brio de ban persitom kat kumkaan gitar ki kini tapi da gidi dukhat la yolut dak ba aku makalong mentangi la da ben sim ki tiar gitar ki bodon nang ni po police station ki dukhat ki jongi ki la yo in sa check rega ke belengok kalong ba pisah ka bodon apa jong kani ka back ka ba we ni ki dukhat jongi ubu kalaja abang ipan kim sim lala ban penpai wat ikan niru ngin sa tho aka complain ka jongi ba ki tiar gitar ki ba ki pulit ki sim ki penja wat ka pisah ka bodon hapo ka back ru kilatu kanu ta ka pisah sai kumakalong hitang ar pouting ka pisah ka bodon hapo ka back jong ni dukhat jong yin reba nakaloi pouting ka ba mu dan ar pouting ka kila suja nakapla ka ba mu dan tikini ki pen I ba kini ki pulet kum kini ki jai beri kim dei bandan hapo police station namar bangim tip la sha la sisi la dagi sis de kilak dagi kror katno ki penja ka pisah na kita kilak ki kror te khnang ban kani ka jingja kanom janang ni Ahmad ngin penti kena bu ni ubriu Uni George Khar bodon hang ni apo penur sla police station udai ban cha pen sitom kat kumkaan